Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka senjuk kirang Bashnong Ribhoi District. Kala penpaw ya kajing persyak ka bejur lor kajing penmi hukum. Jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ban khanglat ya kinong sensyar ki bahap bapo ka jili trikam jong ka council. Bakini shimenta ka jili jong ka san perthai. Ha kajing ekran begila pathai kubor hadian belawai kajing elang. U General Secretary jong ka senjuk. Uba PB Seliang. Ula ong baka jingelang berok away kala penpaw ya ka jingbom menjer bat kimna setiapan pediang da lele ya ke hukum bala penmi da district council namarba kum kino yalam shnong ki hapan penyadai bat ki MLA ne bat ki MDC nak benta ka bet ka biang bat ka kiu ka roy jong ki pat ba ha ki shnong ki thau ha kini ka sngi ka senjuk kala ekran ru halor ki jing ban register jaka nakadaw bala kiu syabapalat ka dor pelebu da sorkar bat kumju ru ya ka kampen bet put badai ban bishar banyak shwa ban shime karai bat hajuk kapor ka senjuk kala kentu ya ka sorkar ban penjun surno jaki kenta pelip ding kenang bakat om keta than ya ki pat ba ki dei ki ba ki pat ba ki jet bat ki baderu ki ba pendek ya keriti ke dustur te ngambakla banong ba ki MDC ru ki dei ki ba mikmat apo council na ka bantaban pendek ya keriti ke dustur jong gajat berukasi ke jongi tilada lakhang ya kirang ba snong ban yesim bentah ke politik kabumut ba ki MDC le ki bayo ka tulop na ka council lada ki temu ban yele MLA kamut dia kiru ki de ban resign shwa na ka MDC namar ki de babat ya ka ta kriti gedustur ki hab ban resign shwa kum UMDC bat saya contest pat de ya ka kam MLA namar haba kishna ya kanu rakaan ngi ba kum ba ki pen khem pen ban ya ka jinge de hab den kidar ba snong bat ka council ka bade ka we na ki itanat ban pej ya kriti gedustur jong ka jaj berukasi ke jongi kalong hakabi de bat ka jing remdor palat ke jaka ka ban register ki jaka ki puta ko bangelekiran haka executive committee ka bladam ti hakabi de bakani nakaliang jong ka general meeting ngila yakut ban leje kendu yo minister in charge jong ka revenue ba lada long ka bala ngin revise no ya kariet namar ba kat kum ka jing ya jong ka por ngi bakani ka dor ka ba kilabu menta kal arong ka basya ka bala palat ado kata-kata ti hako jong ka por ngi yo ba lada kini ki try jaka ki lej ban register ya ki jaka ki puta ki jongki hapok ka district council court bun kini ki financial institution ki bank kim ju pedang ki pata ki belade ban register hapo district council court tingim tip naga e kadau ya ka bide bakan niru namar baka by registration banle hapo district council ka kham bidor tikum tagi pai ba ki bun ki lej po district council court naga banta ban register ki jaka ki puta ki jongki hari ke bersolusi ban ong hang ni kalong ban nakaliang jong ki financial institution bat kumjur nakaliang jong ka bank lani ki office sarkar kim ju pediang ya ka kot pata kawal dia ban register apa district council court dan nakaliang jong ka senjuk ngin salik ban ikendu ya EM jong ka elaka ba kumjuru ya jong ka revenue bangin panjing syah ke dia bagani balai ba kini ki financial institution ba kumjuru ki tenat sarkar ki ba per kim ju pediang ya kapata balde banle register hapo district council ka border issue ka banakaliang jong ka state government kala pen krek syat ban penbet ya uput usam bat ka sarkar asam ha kan dikawat ka baar ni ka phase 2 tidak kaliang jong ka senjuk da ka we ka jengmut ngilai rai ban yang scam rangkat rubat ki rang ba snong ki berana po utan border area ya ka jeng kwa ka jong ki nama kat kum ka jeng sotu jengi kalong ba ka senjuk ki rang ba snong border area ki kwa ba ki arpu artli ki snong ki bade ki snong khasi ki dei ban don bet hapo ka jela Meghalaya kum bagi judon bor sekata ti ka bana kaliang jong senjuk ngilaya kran menta kasi kalong ba ngilaya kut da ko ki jengbut ban penlong ka we ka jingelang rengkat ba kini ki rang ba snong ki pait ba nong snong jong ki arpu artli ki snong ma kumbulong menta ngi sutu ba anda kaliang jong ka sarkar jela kal depan constitute ya ka regional committee ti shwa ba kani ka committee kan syong perkhatkam tina kaliang jong ka senjuk ke jengiru sian ngin sade ikendu ya ki pait ba nong snong rengkat ru kino ilam jong ka senjuk ki beran po border area na ka menta ban dawa na ka sarkar ba kite ki arpu artli ki snong kim de ban penhap siapo ka sarkar asam bat lada ka sarkar jela kaliak persyak ya kani kembut ngi nakaliang jong senjuk ngi persyak jur ba kite ki arpu artli ki snong kinlej lani kin hap no hapo uput sensar jong ka sarkar asam
yang persyak HKBD berkenaan notification kalong ba hakanika number kabasal kanika notification kabasal trik April aja arpulai hang ni lakren erang ba snong menteri snong sordar snong headman nalor ka kentien ka bala penmi erang ba snong ngisngou lengo we utau headman pat nama lada penkelas kasi headman udah hi orang ba snong ti hang ni lai i ba latho ikini ikintien erang ba snong bat u headman tingi iba tip kadi gejing baklane tip kadi nak kadau ba lakhang yu headman lani utorang wasdong tindak yang jong ka senjuk ngimsha he gede koni banta ye kani kamru ngin sele ye kenduk ye UEM jong ka elaka ban pan jing shai UE to headman nalor jong ka kentien rang ba snong desa ko pat kamat kabalai ka bangi ya persya ka bide pakani nyu iba kinohikai school hakani ka snem baldep kalami kajing ki phalo haka jelah ya brakawai ba nakaliang jong sarkar kala penmi ka order bakimla ban yeshim mentah haka saj himasima tegi nohikai ru dakawai ka jingmut kila tiet chaka jingkang jong dik changka high court ban brom kala penkesan yaki bakila ban yeshim mentah namar kiru kidei dong sanjur yaki emlang kasalang kat notam lele kitu lele kidei ki blasiu tulop tak sarkar henry kidang job yakani ka kes teng nakaliang jong yiru ngibdan ka jing atatien balada jaba ka district council kam simkhya ya kene ka kam nakaliang jungi ka senjuk ngilong kibla kre bandia jakwe pat kelenti nak menta banyo ya ka jing besar ka bahok bangilele ngide ki batre kam voluntary bomdon kono ka jing stiu nakaliang jong kang council lan nakaliang jong ka state government tingilong lai lut ladang idon ha kono ka sengsai hima sinaru kawe pat kamat ka bangile kiran ha kane ka general meeting kalong ba ha kawide pat kane ka jing penlip light jong ka MEECL kani ka load shedding ka bangi i kumba lale mentala jan sibanai kenti kalawan rak sica ka jingdu nong ka bakrau khamtam mi ki samla puli ki jungi namar mentai kila sedang ban penlong iki test haki school ki jongki haki kelas beper hari ka load shedding ngi UI bakal long overload hadu kata-kata namar ki penlip nyo beje hadu pra beje nyo beje hadu pra beje sangi ki thai nang kendong kade kapor kapa kinong rep kiwan naki ilum naki kam ki jongki banset bantiu bakade kapor ban aibam ID ikun bakade kapor ka baki kun samla gejungi ki pendep iki humbok gejungki nyo hudu pra tigai ka banakal yang jong ka senjuk kirang ba snong ngidon ban kentu lang baki press ki media matakasngi sya ka tenat MECL bakin penjelan no ban penjunsur no ia kani ka por lut sheding gejungki namar ba ngi ba tak sisai ki samla pule bat yakiba terekam ha ki bentai beper jong kan ka dong riboy district jong ite ha ka bide pakan niru nakaliang jong ka senjuk ngile sim ya karai ba sien ngin seli kendo ya UCO jong ka umyam nakabantaban penjunsur ya kapor ha ka bide bat ka load shedding hang ne po riboy district ti kita ki de ki mat ki ba nakaliang jong ka senjuk ngile yok banyakran matakasngi tinggi kemilenti bat ni panru ke jinggerchan jong ki rang ba snong kibran haka district Hebrakoi bakin ai ke jing kersan ketika diang nak benta kikam ki babha ki bangin tre hapok ke district Hebrakoi kulishibun to haka ni kapor nakaliang jong ngi ka senjuk ki rang basnong Riboy district ngi dap ta ke jing dokumen haka ba gileyo ban penlong ngi ka general meeting jong ka senjuk ki jungi menta ka sengi ka khandai terik banai bersau arja arpulai ya haka ni ka meeting ki jekern gi jongi kilong kumni harum kabenengkong ngileken hakabide batkan notification kabala penmi na ka district council haka sautrik berai besau arja arpulai kabakren halor ka jingkhang jong ka council ya kirang basnong ban yesim benta haka sanyi masima nakaliang jong senjuk hakabide bakani ngilai taisan dibha bat dakawai kesur nakaliang juga senjuk rengkat kirang bak senong jong katem riboy hi barakoi ngilarai ban ya persya jur hakabide bakanika jingpen mi jong ka district council ya kan notification ban khang ya kirang bak senong ban isim benta haka politik halor jong kini kimat kabenengkong kalong ba ngi ba nakaliang jong kirang bak senong kimdei kita ki rang bak senong ki boyok dak tulop henry kitre voluntary but kat kum gejing sisa ngi i ba kirang ba snong ki trei met bat bensim bat lada kirang ba snong kim don gejing ide ka bahajan bat unong mikmat
MLA lan MDC ki development hapo snong batau ngi e banyo watang ban lej rung hapo district council lan hapo sekretariat kalong ka e than ni girang ba snong lada kamdon ke jing yade ka baijan bat kino ki MLA jong ketua konstituensi ka bagi mikmat tidel hol jong tang nongrim ngi yu ba ki rang ba snong ki dei ki betlum nakabanta banwanra e karoi kapar tinggidan kami ka jing itrei ketiga diang rengkat bat ki MLA lan ki MDC ki bamikmat na ka konstituensi harbi dei banwanra e karoi kapar bat sakoi pat ka bangi kwa ban pensyai hang ni kalong ba kumangal ong mane ba ka council kam sem la siu watang siting karu ka honorarium lan ka tulop sigirang masnong tinggi yu ba kam don hi kata ka jingmut ba kan khang persya ia kirang masnong ban sim benta haka hima sima namar ka kam hima sima nganong ipi kam de bawanra ia ka jingsnio po snong batau nama unu rong ba snong lada ukursan ya unu ukurtong kim ju penbor ya ki pajba nong snong ban kersan ya master A lan master B hari ki syania ha ka jing start jing pajba banjit ya ginong ikmat